Hadin kumba kapau bakatanat PWD kelas yang rong thamai biang ye kesurok hatem yo maulong kesurok kebakrem la sha shu banyat patba kala penlong ya keseng kun hinyu trap National Awakening Movement banbu udak jingkeli baka kadau baka sorkar kahaban penlut ya kapisa patba ban sna ya kete kesurok them yo maulong keplasa menta kilai spa saupo arteli kilong yeng ubak Thomas Pasa working president ke Knam ulabu jingkili ke sorkar kepala maramot ya ke surok hatem motor ya ke baki patba ikrem la yoshu bandrung banmi hakete ke surok kepala khang labun teli kisnam ulong bakumno ke sorkar iki babun ki surok ki baki patba kidang pendon kam Henry omyo isatia baka sorkar ke maramot la national thamai ulong shushu baladaka sorkar kelas mu berpenken ria ya ki beri ki badan hakete ke jaka pen prano ya kete ke jaka dan kamse ban snapen bhasu ya kesurok kabadan hakete ke jaka Ngajongi pihak ini kinet sning iyo iba nak yang jongka piuri la pen siang rok surok rong thamai ya ti ka jaka badang don ka ji penbait ka tham yu mulong ka ba la dang kat tu kat ne pori thai dang sina siang ini ka surok dang thamai ti teng ha bang iya iyo i kum gini jingle kami ka jingkli ba nakatu ka jaka la bun sna menta ki kali kim ya chu tengam tip balai ka sorkar ka haban pelut ya kata ka pisai kata ka pisai jong pai ba ban pensinai ka tu surok haba pinapi asor sulong keleng sor sulong ki ba ki kali ki ai man ka minit man ka second kila sniulut ni second ki surok ki ba upai ba udang penun kam ngam yo iba ka sorkar kan maramot ni ka sinat mai pinapi ka surok banok nang tina po renja po supo seni 10 ko bala ima ba bat kui de ki surok ki ba ngatri pai ba ki yo i ki ba lenti yo i ka jing sniu re ka jing abang yo i ba ka sorkar ka pelut por ban le shna ya ka surok ka ba klem pendon kam la bun sna menta bar ka i padai ya ka surok ka ba ki pai ba ki pendon kam ta ka wan ra ka dak jingkeli te na kalian ka jongi ngi kwa ban bu ka jingkeli ya ka pidudi ba ka ai ka pelong ya ka pidudi ban le shna ya ka te ka surok ka bodan hapo thau yo mulong ka ba klem pendon kam ki pai ba ka i ka jing onong umalong hi menta ka jing dawai ka long ban weng ni ki bu nang to on dala weng ni ki bu nang to harin pada le si ka don ka plan na ka le ka sorkar ko bang le snow ban sina parking ban sina ban penpra gitu boro te haba la da don ka ka jing mut na ka sorkar ban penpra dan kam si ban pelut pada hang tu hatu kam de ka jing pensop ai ka pesa pai ba hati kan dia kam de ka duplikasi jong kita ki skip yo per tena kalian ka jong ni solo wa ba yang ni ka jing le jong ka sorkar bang i karpat ka sorkar kadon kata kanong rim so hapus ni ulang si pai ba pus ni ulang sangi halul kono kanong rim ka i kata ka urgency ka ba haban pelut ka pisa jong pai ba na ka benta ban sna ya ka surok ka bagi pai ba kim pendon kam su mentah kani kata la don ka cingai ba kelaban do sedang kini tenrai baik kide ki kota daya simbe da ktir official baik ki kota jong kita ki dong teri jong municipal kan dulu ka department kala kadon ni ka bor ban kenria ya ki kota lani ya ki buriu ki bateri ban ka da ka wei ka ceka saka wei ka ceka kat kum ka jing don kam jong ka bor ada mentangi la i ba kadon ka jing penjam na do ki pon mencua jong sorkar ka ba ai bor pada kini harjan ban panjaka ban nilai i lu lemba ka jing permana lemba sumut menteri bale si kadon tak jing penbai pan ai jaka ti ka jing ai jaka da ka ba perlu dengan bisa jong pai ba ban ai jaka ya kum gidi ibre bawan ra jing dawa ka bam song nong rem na ka leng jong ni mi ha buat kandiat ru ka ba ar pada haka record jong municipal kum la e permana pai ba la pentip sana kong bagi tentang sispa rapun riu tili kita ki long ying ki badai sisa kita ki dong tore jong municipal dang sen pada ngiyor snyo bangi hap ai jaka sa ki lai spa sapu arut te kunu kata ki number ki change hi te ka umat mentah ku makalong hi ka sorkar ka kwa ban ai jaka ban pensina ying wat ya ki bre ki bam dei ki dong tore jong ka municipal ti lada ka sorkar ka le ba hadu kan ni ya ki bam dei kita ki trai muluk belai ya ki jongi pada ka ibe la don ki khap ki ba ya ki bro jongi la wen hap pen no
don jing kular ban pen ai de kani de katai kin incentives ba de la be no sau liu la be la don kipor endai ke jing ka jo bang i menta ba ani ka sarkari ka le silang khmat ka le maina ya ki try muluk kebanyakan yang ka jong i so ya pi pi de pet history jong ni ka them yo mulong hi na do kipor la de kini kita ki political vote bank jong no nilai etip lo dia kata don Jakarta tin show bat pendap nginde pej hadin ketu ka jing jia ba ka jing ki jong bat pen kerja ya kini ki beri no tin ko tem mulong ka sarkar kala on rakyat ta high level committee kala kurar ban pen kerja andai hadu menta kampat i don kita ki sinte ban kerja kam buan sunu dan kalian ko jong i ka nong ko bas kami ngi kwa ban yo i ba ka tiga jaga kan khoi subhano kumbala pau hi haki ni kindir manai beradab kerami ke kot kebor ba syak kem kolong kebe nang tur kat drugs hatu kan ni ka jaka kam la dai mo kumbala ya kan boro maka ketem tu jing sniu boro kan ni kam di ong mangan dai ka police department ko ong ba yo kem ko kolong kebe rekat drugs nang tu ka jaka hi tekan ni kala dai kata ka jing penjisa ba ka jaka ka di ka ketem jogi jing sini borok bat kade kamram juga sarkar ban punduna ya kini kitam bawan ra ka jing sini wa imlang salang de nak leng juga sarkari ka daw kala dan ban berkerja ngi kwa ban subha ban kloy no kini ka kam kawai san senem du senem kila lek ngim kwa ba kan simpor bil san senem du senem de dal kalong kumni pada te le se ka ki bre ki syawang ti nang yo musim ban sukam ya kabam dei try maki haka jing yo snyo jing kan borok ya yo snyo ba kila sa selem nak duk entah tika jing kli bagambu pisa ka no ru utrai pada pi tang ba pila sa selem kam ai pi ka ka hok dong kadi ka jong ni ka khndo ba siap kadi ka jong do kadi jong ko hima de kam dei ka jong ki de tang ba kila sa de ta na duk mun suat ya bakin ong no kila diterai te raya bakalaba ni kata dan kalian kan jong ka sarkar ka mun sung thu pa ya kan ni ka benta ang ba ban pen kloy ya kan ni ka jing temu jing pai ba ban wen no ini ki breu nang ketika jika kanang ba ki ni ki anti elements activities ru kin jalang ni ban pendon kam ke politik tang ban mentoi politik ni hap pe ju yang sinem ki ban wan yo kawan ra jing ya pada haki paus nem ki ban wan ni ki pateng ki jongi kai te kumawang mana ka sarkar kala ade ka por lai ka high level committee ka la ya chkaman tan dus nem tam bat dia kabade ban le ngi karpat ban le no buat om di ban pensiona surok thamai biang ban pelut dia tu pisang tu tang ba bagi ong ba ka jing dan jing em juga sarkar jing lah ka hapok ka pisah alan juga pisah tengkar ka duna te haba duna jing dan pisah tengam tharai ban dan kaman pelut kai ka pisah jong pai ba aku magini ki political benefits jogi political party ban le ban pe pada ya kajing mentoi jogi imlang salang jogi state i bar hoi ke